La Pynlong ya ka Unity Walk menta ka sngi da ka Composite Regional Center for Skill Development, Rehabilitation and Empowerment of Persons with Disabilities Hanong ba Shillong ya ka ne ka Unity Walk las dang na ka office ka Crcsre Shillong kabadon ha Watford Brothers Building dan kiti bat layat chado Malki Point. Palat san pusangut kilawan bani shimbenta ka Unity Walk katemu ban kentiu ya ka jingelong shitali jongkari bat ban pinskem ya ka jingadei haka imlang salang hapdeng ki judgment rew repair. U Dr. Ram Shankal Sahani, u Director ka Crcsre Shillong, ulai ka jingero ya ki nongye shimbenta da ka penpau ya ka jingkong san jong ka Unity Walk haka ni ka sngi rakhe ya ka National Unity Day arhajar arpusau.